usembur mitang ba kejala ba perston tensong hak si balang mulai thu ba kitrok ki ba poi ba wan thiet jor hak si ba an na laumei ki dei ki bla dayo jingbet bat pendep ki kendon ki blabu nadu ki kherdop rung shwa bandung sha gani kejala kuman sugado hangni ki nong ilam ke choisi nong thliu hak si ba ar kilami ban persha jor halo ka jingwan jong ki tei ki nong thiet jor na asam sha ka tei ka than hakum kani ka por ba kejala kai kendu ya khaklam shushu ulo ongru ba kani ka dei ka por ba kinong rap ki pinmi ya ki marap ki jongki ki bala ban pot kumta lada omyo bandi no ha ka por ba byang ka jingdu kande kinong rap hi bat dei na ka daw ka sarkar ka la de ki tei ki kali bandung sha ka jala rengkat ki kendon ba perking kalau spesifik por bekirum ngane tul pai pi nang the na po entry point nila sim ya ka kutu driving license jongki ya ka identity card jongki na mangisya tang arngut uwe driver but uwe handyman nang tala test ru yaki yo ki don symptom komno ke jing shit la ne kan gatai an ladep na tala pha yaki but katuka ka bakira makiru la long specific lada dei hapo ong for example hapo laumei lej beja laumei nang ta penkit nang tu one paino kata kala along spesifik kladon apa